Hatu pila juya kenduk ni am yakum gitu kibriu ki boong. Kapor ngadon, kapisa ngadon, hapa ngadon kapor, ngadon kapisa, ngayo ban pendon kam, ya kapisa ka bangadon. Henry gitu ki juhi kibriu ki boong kumta, ki juong na am yapi ba. Kapisa ngadon, Henry kapor ngamdon, dengan le ayu ya kata kapisa ka bangadon lada kapor ngamdon. Balai ngaong kumta bat balai ngakren kumta, ngin ya pej bat kai ka bajie, ngin ya pej syakmat. Kublai pi baro ki perlok ki baju sutenat ban views bat kamtam ya gitu ki perlok ki baladat ban subscribe ya kani ka YouTube channel jonga te ngamdon ni ban ai bat ban siu keliang ya pi Henry nga don tang kajing duai bat kajing kitbok nak keliang jonga namata jong pi ba pinang ya chat ya klan ba pinang ya bahagi kam ki jam jong pi bat ublei un nang ya don rengkat bat pi man la kasngi ha kajing im bat kajing ya dan ti ke jong pi te perlok ke ke pengakua ban wanra bat penganyai ban pengan keren haba ya dei bat kani ke isu ke pengakren menta kelong mar balai ngadon ya ke jing ngau khia haba ngayu i bat bangapet ya kani kapor ke pementa namar balai ngai ibun ki khna samla mdei tang ki khna samla ki long kemi ki long keparu kumju ki don habdeng ke jing leng a bat jing pisa ban wat kam wat jam Henry bapli hakata ka jingling a jongki ban wat kam ban wat jam ki don pat ki wei pat ki briu la niki kenja group ki ban yale ban sim kebu ya ka ke ba ki don lupa habdeng ke jing ki nang yale ban he ya kata ka jing jongki kata kalong ngin ya pej bat ngin ya ngap ka ka ba jie bat ka ka ba don ban ong haba ya dei bat kene ka bentah. Kendiat perlok ngan ya tu ban ngan share ya pi ya ka experience ka banga la ya kendu bat ngatharai ba dei tang manga banga la ya kendu rela sia nakaliang jong piru pila don nakaliang jong piru trai wei arngut ki bala ju ya kendu ya kom kita ki judge group lani kom kita ki briu habab ngi ya kendu ya ki introducing ikum ne pechine perlok ki kli ya pi pitre ayu pile ayu lada pi ong bat pi dei students kin penbet ya pi ha ka wei pat ka rukom lada pi ong ba ngadang wat kam katale kala dei lupa hakti jongki bakin yo ya pi ban pendon kam bat ban penlut kesan ya pi belai nga ong kumta ka don laga jong ka daw namar ba ki pi juyo snau ne em ya kita ki company lane kita ki business of network marketing dengan ong ya pi nakaliang ka jonga bat ngamtip nakaliang ka jong pi komno pi siam lai nakaliang jonga hang ni hapo jela me khlaya jungi banya keren hiya ka network marketing ka business of network marketing kam patla bandon future yang ni ya pi namar balai pihak ban perkat menta pi ong ngaleng a ban wat kam wat jam te ngawat kwa ban yang lagi jong ki jat rei lada pi don pisa menta khatsan hajar kitu gi company ken ong api join bat ngi menta pin siu shipo hajar hadin shite yau pin kamai daki pau hajar lane daki lak ha ka shite yau rengan ong api perlok kata ka bom la long dalai lei ru em namar ba balai ki penbet bat balai ki kring yapi ka don ka daw namar ba kila dap ngat je lede ba kila dap join je lede ba kila dap penlut ya ka pisah jong ki hang tu ha ka company bat bakin khali biang ya kadu ka bakila dap join ya ka bakila dap invest sang tu ki kwa ban yo ya pi ken lada yo ya pi namar ka polisi trikam jogi kan long menta join ma pi yang ne don kam left two left two rights tikin yo ya pi sangut tikamut lada pi la join unir la join tikamut kin khali ken ya ka ba kila dap siu maki kamut kin yo ban khali henry lada nang ne nil kamut
kim don income rum tikum kata ke bisnes hatu pila ban syania ha hatu pila ban syania akum kata ke bisnes pi ong ban wat kam akum kata ke jat kam hatu kedai ka kam ka balak ban don future yang ai pi ngidei ban perkhat bha ngidei ban perkhat sani bat balai nga ong ki briu ki ong menta ngadon ya ka pisa ngadon ya ka por henry ngan yo ban pendon kam henry la ngadon ya ka pisa ngam don ya ka por ngam yo ban pendon kam kita kidei tang ki taktik lane kidei tang ki bot ban pengop yang ya pi ban jon haki bat ken mau lada pidang yak saj hi ban wat kam wat jam lada pimpat biang hi wat jungop ya kom kitu ki jat kam bat balai ngakwa ban keren ya kene ke benta namar balai hajing sisa lei kala don kam yangi ki khun samla jong kejela bangin ai ki kenja awareness program ha ki bayadai bat kini ki benta khnang ba ki khun samla jongi ani khnang ba ki parado prasnam jongi kinam sap ei bat kinam ngop hakum kita ki benta namar balai katno ka pangmet lada manga menta ngan thep hang to khat san hajar arpho hajar henrei nganum yo shu katu ka ei ka bangat thep nganum yo shu namar balai bat ba phin wat daw ye ki phinum la namar balai ka dei la ka jong ka polisi trikam jong ki kalong kumta namar kata shwa ba phin poi hakum kita ki jingjie la ni ba phin sausi ila jong ba ba phin kier bat ba phin perkhat sani pha shwa phin le ekum kita namar balai lada phi ngap tang ya ka nie jong ki ya ka jing pen bit jong ki phin ngawaj ba ka dei shisha namar balai kin ong ya phi nga kamai silak sitiyau baik menta menshwa bangat tri kam sorkar ngaklem yo ke ei ngayo bitik tang itu salary ibang ngayo perman lane si benai ngayo katu kemut ka ditang katu henry mentang ni ngantri takilak sitiyau te manubom setenat nubom sobang ke kom kata te lada mangar ma piru ngi sobang hi henry lada ngi sobang katno kanuru ketin tiang lani ketin jali ja jong kiru ni ban perkhat sani ngidei ban perkhat bha bat ngidei ban yet bha ya kadau kumno ki yo ban kamai kumta bat hakanu ke system te haba ong business of network marketing kamut ba ka income jong pi kan depends be ha ka jing thap briu jong pi lada pi yo briu ban thap pi yo ke income lada phim yo ban thap briu kamut phinum don income te kum kata kalong kata kum kata ka jat kam kalong very complicated but ngakentu but ngasneng lupa ya pi bas ngeu bha husiar ya kum kini ki jat kam khnang ba phinum don ka jing babi ha ka lawai ke jong pi namar balai pi khan sting menta phin ong kan ayu bangan yo briu dei kan ayu bangan yo briu arngut nang ni kan ayu uturun sayo hanrei bu ila de menta ladap khan lupa ka total population hang ni hapo jela me khlaya jongi kan don 6000 example kan dei 6000 ngot te bu ila di ladap phi unong join ya ka tu ka company phindei unambar khandai spa khandai pu khandai hang ni hapo jela jongi ba join ya ka tu company te perkhat ba ken na e ke income jong phi kan tangwan te namar kata dei banga bisni dei banga shun ya ki tu ki battery company la ni tu ki business of network marketing henrei ka dei tang ka jingken tu jonga ya phi ki para samla ki para do prasnam ki baleng a banwat kam wat jam khnang ba manga ma phi nginum don ka jing ba be bat nginum don ka jing sa nut pat hadin andangi la dap join ya ka tu ka kam te bat la don ki ba kali kom kino kita ki jat company henrei ngan ong ya phi for 100% sure kamut baro kin of network marketing business ki deilut ki balong komta ka polisi trikam jong ki bat husiar prolog khnang ba numdon ke ei ke jing ba bien na kaliang jonga jong pi ladangi wat sisa ka kam trei sisa ya ka kam ka batei sisa ka lawei jongi lada pidon ya ka pisa kumba ong mene khatsan arpo hajar ban jonya to company lada pidon sisa ka mensim ba pin trei ba pin yang lagi jong ki jat kabdang bha yanga ya phi bangin thit jhur ani bangin thit kwai ngin kit di wai dong hayau lani bangin di jhur terwa saki ying briu namar balai andangi la dab di gitu ki mar jongi katikna yangi ba katu ka ei ka bangila invest kan wan phai beang bat ngi hi
Henry ya kom gitu pat kijat kamba ngin tap kat to ladang yo briu te ke income kan don ladang nyim yo briu ke income kam don te perkhat bha perkhat janai perkhat sani bha khnang ba phinum don ke jing ba be nadin jong kata khublai sibun